Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Seng Kmie mynta ka sngi ka la pynskhem sa kawei pat ka shnat treikam kaba la tip kum ka Nongkroh Area. Ha kane ka sngi ïa ka jingïalang la pynïaid da u Bah K Lamare bad la ïoh ïa ka jingkren na u Bah Pynbiang Rymbai bad Bah Pyndun Chulet kiba na Jaintia Hills. Ïa ka jingpynsmai la pynïaid da u General Secretary ka Seng Kmie u Bah Wanbun N Dkhar. Ki nongkitkam jong ka Nongkroh Area ba la jied thymmai kane ka sngi ki kynthup ïa u President Bah Remio Nongspung, General Secretary Bah Everest Myrboh, Assistant General Secretary Bah Wanbantei Mukhim, Agricultural Secretary Bah Rebing Kharsati bad 20 ngut kiwei pat ki dkhot. Ïa ka ap ngan pule shuwa i lain ba ha jrong hanong ba ngim smai ha ka kyrteng jong uno uno u syiem ne ka syiem lane uno uno u nongsynshar donbor, hynrei ha bad lyngba ka riti treikam jong ka HITO. To pynbud noh ïa nga mo. Phi dei pynbud pule ryngkat. Nga u Wanbun Dkhar nga doskot. Pynbud lang mo. Ïa kane ka jingsmai ba ngan kohnguh bad bud ryntih ïa ka riti treikam jong ka HITO. Kumba la seng, ba la suit, la shor ïa ka, bad ngan trei na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew Hynñiewtrep ha ka nongrim jong ka jinglaitluid, ka hok bad ka jingshakri. Nga sngew sarong ban shakri ïa ka ri bad ki paradoh parasnam. Bad nga kloi ban aiti lut wat lada dei ban ïaid lyngba shispah shah ka jingshitom na ka bynta ban ïada la ka ri khlem kano kano ka jingpynñiew ne jingbabe. Nga long uba la kloi ban ïapeiñ wat ïa la ka jingim hi na ka bynta ka daw ba ka HITO ka ïeng. Nga shim ha lade kum u briew uba bha kupar ban ïoh shakri ïa la ka ri lyngba kane ka seng. Bad ka jingngeit jong nga ïa la ka ri kan ym kut lane. Daw ïoh phi shibun ka jingkynnoh na ka chnong. Ka chnong la daw ong ka, o, tai kamte da ak sngewthuh u, ak liah u. Kumto u man ki u kamte. Hap ïa krehlang ïa u ka chnong. Katkam ka i por to ïa krehlang, mut hap ïa krehlang ïa u ka chnong ka thaw. Te rani, khublei shibun, ïoh ki de. Jingmut ha pyrdi ïa ngi. Te ba u ong ngi ka to ka kyntien u pynsngew ha phi. Ka u em mynsiem ïa ngi. Jan u katu u khuid syndon o da u General Secretary ïa ka Central Body. Kam pyrlok ïa ngi. Ju ïa naduh mynshuwa. Ki por ju ïa lai lang ïa ki kam NGOs. Te u. Pynai o Kyllalyngkot 2022. Kaba dei ka sngi kaba baroh shi tylli ka jylla Meghalaya ka rakhe ïa ka jingdap 50 snem. Hooid, ka jingshisha ngi la dei ban ïa don bynta lang bad ka sorkar kaban ïa rakhe kata ka jingdap 50 snem. Hynrei hynrei ngi kum kita ki nongïalam kaba kit ba ba ïa ka khia ka shon ka ïap ka im jong ka ri ka jaitbynriew jong ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewbasa, ngim banse ban wan sha kane ka shnong ka jong phi, ka shnong kaba bna, ka shnong kaba ïoh lehse kaba don tang 14, 15 kilometer na ka National Highway. Ngi dap da ka jingsngewkmen kaba khraw ban ïoh lad ban ïa don bynta lang bad phi mynta ka sngi. Bad haba ngi poi sha kane ka shnong jong phi, ngi dap da ka jingjaw ummat ha kawei ka liang, haba ngi peit ïa ka lynti ka syngkien ha ki umkor, umbam umdih, ki surok, kiwei kiwei, ki ïing skul, ki ïing hall, ka pynmong ïa ngi. Bad nga tharai lyngba ka jingkloi ka jong phi ban ïa don lang bynta bad ngi, ban ïa kit ïa ba ïa ka jingeh kaba ngi lap na ka por sha ka por, ha ki shnong ki thaw, ha ka district bad ha ka jylla baroh kawei. Nga tharai ngin ïoh ban kheit ïa u soh uba thiang da ka jingtrei shitom ka jong ïa phi. Bad haba ong ba haba ngi rung ha kino kino ki kynhun seng bhalang, ngi dei ban sngewthuh ba ka dei ka kam trei mon sngewbha. Khlem da don kano kano ka jingsiew lane ka bai sngi. Hynrei ngin trei katkum ka por. Ha kano kano ki por ba ngi lap bad kino kino ki por ba ka shnong ka thaw, ba ka ri ka jaitbynriew ka dawa ïa ngi ban mih madan.